Kawei na ki khubor ba sngewsangsot bad ba shyrkhei ha kine ki khyndiat sngi ka dei shaphang ka jingshah pynïap dusmon iwei i thei samla ba dang 19 snem ka rta ha Sonachiring Bakenang, Bajengdoba, Garo Hills, da u samla jong ka u Solesh R Marak, uba ka la ïaid samla mynta la 3 snem. Katei ka samla, ka Don Bosco Media Network, kum ka dak ka jingburom ïa ka mynsiem jong ka bad ban burom ïa ka ïing ka sem jong ka, ngin ym pynmih ïa ka kyrteng jong katei ka samla, kaba la poi sha Tura ban bteng ïa ka jingpule ba kham heh. Ka la ïakynduh ïa u Solesh Marak bad ki la ïaid samla mynta la 3 snem. Hynrei katkum ka jingphla jong utei u runar, ha kawei ka por u la don ka jingtharai sniew ba ka samla jong u ka la ïaid samla bad uwei pat. Da ka jingbitar, u la khot ïa uwei u paralok jong u uba dang rit ka rta, bad ki la wer ïa katei ka samla sha Bajengdoba bad ki la shim noh ïa ka jingim jong ka. Ynda la dep shim ïa ka jingim jong ka, ki la tep ïa ka met jong ka ha kawei ka khlaw kaba jngai kumba 1 kilometer na ka jaka sah jong utei u Solesh Marak. Kane baroh ka la jia naduh 20 tarik u bnai Ïaïong 2022. Ki bahaïing jong katei ka thei samla ba la shah pynïap ki la pyrshang ban phone ïa ka khun ba ïeit jong ki, hynrei ka phone la switch off. Bad mar kumta hi ki la ai FIR shaphang ka jingjia jong ka khun jong ki. Ha ka 22 tarik u bnai Jylliew, hadien 2 bnai ka jingjia jong katei ka thei samla, ki pulit ki la kem ïa u Solesh bad ki la tohkit ïa u. U Solesh u la phla bad u la ïalam ïa ki pulit sha katei ka jaka. Bad hadien 24 kynta ka jingwad ïa katei ka jaka tep, ki la lap noh bad ki sei noh ïa ka met ba la pyut jong katei ka thei samla. Ki la wan kit sha ïing ïa katei ka met ba la pyut ban leh ïa kaba donkam. Bad mynta ha ka 26 tarik u bnai Jylliew la tep don burom ïa ka met jong ka da ka jingïam pait dohnud jong baroh kiba la poi sha katei ka sngi. Ngi ai ka jingkhublei sngewlem ïa ka ïing ka sem jong katei ka samla bad ngi duwai ba kin ïoh ïa ka jingtngen. Ngi duwai ba itei i samla in ïoh ruh ïa ka jingjahthait bymjukut. Na ka liang jong ka Don Bosco Media, ngi kyrpad ruh ïa ki para samla ban husiar bad nang ban jied ïa ki paralok jong phi. Bunsien jngai na la ïing, sha lyndet ki kmie ki kpa. Hooid, wat la bun ki long ki khun kiba tipsngi, hynrei haba ngi leh ki kam ki jam khlem da don jingtip ki kmie ki kpa, ka ïalam sha ka jingjia ba sngewsih. Kumta, da husiar bad to ai ba kane ka jingjia kan long ka jingpynkyndit bynriew ïa ngi ban im sngi ha ka jingim tip briew tip Blei, ka jingim kohnguh sneng ïa la ki kmie ki kpa.